Ta mynta ngi wan bad kine ki rangbah. Shane sha khlaw. Ngi wan kheit dawai. Te peit. Ngi la ïoh jan ar byrni. Mynta kitu halor maw ruh ngim pat thap. Mynta kitu. Te ngi dang shong jahthait pat de hangne ha jrong maw ngi la ïa thait ka ïaid lynti. Nalor ba sa slap mynne mynstep ka khlaw ruh ka kti ka long syntuid. Te ngi dang shu shong aram. Te ha jingshong aram ngam kwah ban shu shong kai, nga kwah ruh ban batai lem na phi, ïa phi kiba ju peit na ka por sha ka por ïa ki jingbatai ki jong ngi shaphang ki dawai. Te kine baroh lai ngut ki dei ki kynum jong nga. Nga wan ïalam shane sha khlaw. Te peit nga kwah ban batai ïa u na. Mynno mynno phi dang i ba u dei tang u ñiut. Phi lah ban ong ba u dei tang u ñiut. Lane ba phin thung syntiew. Une u jait, ïa une ha ka ktien jong ngi ngi khot koit marsiang. Te ngam tip balei ki ong koit marsiang, la shu bud, la shu ïa bud tynnang ïa ka ktien tymmen. Peit ki syntiew ki long ha katu rukom. Ngi ong koit marsiang. Te nga i hangtei ha Khyndai Lad, ka mut ba ki bun bha kitu kiba die ïa kine ki syntiew dieng, ka mut ba ki shait ki ïa die hangtei. Te lehse mo phi mynno mynno phi dang tip tang ban thung syntiew. Te une u shait don bha kine ki jaka kiba long kumne, ki ranap maw. Nangta u don ruh halor dieng. Shait don halor dieng. Te peit kum utu ruh harum u dang snoh pajut hangtu ha. Ki dei dei kitu ruh. Oh, ki bun, ki bun shisha. Ym nud ba dei ïoh hap man ïa lade. Te sngap ha. Ki don ba ong syntiew dieng, u long kum ki kynja mangkariang. Te sngap ha pat de. Mynno mynno phi dang tip ban thung syntiew, mynta sa tip noh ba u long dawai. Te sngap ki bynta kiba u ïarap. Te nai pynjot ïa kine ki thied, lane nai dung ïa kine ki thied. Te pyndonkam dawai tang ïa kine ki, ïa une u thneng. Ïa une u thneng. Te ïa une u thneng sngap bha ba phin ym bun ïa ha ki comment. Te phi lah ban kheit lane ban khet noh nangtu. Nda hadien ba phi la khet, bret noh ïa kine ki sla, nai pyndonkam ïa ki sla, lait tang ïa u thneng. Te phin shoh pynlwat. Te hadien ba phi la shoh pynlwat ïa une u thneng pat de, lane shu dung, ka mut ba sah sop. Lada dei ba phi mynsaw, lada dei ba phi ur, lada dei ba phi khloit, lada dei ba phi kheiñ shyieng. Te ki long ha kita ki bynta. Lada dei ïa u briew, lada dei ïa ki mrad ruh. Te u dei tang ban sop, te ban dih te ngam pat tip, namar ngam khlem pat leh experiment namar ban dih. Hynrei nga dang tip tang ban sop namar kita kiba kheiñ shyieng. Te kine ki nongai dawai, kine ki nongai dawai, ki para nongai dawai Khasi ki tip bha ban pyndonkam ïa une ha bynta ban sop. Te ki don ruh, ki dang don biang sa kato kane ka jait, ki kynja tyrkhang ruh, kynja mangkariang, kiba ngi pyndonkam ban sop lang. Te ki don ruh ki snep dieng kiba ngi dei ban sop lang. Hynrei ngi leh kumno ngan ong, namar ka dei ka khlaw, ka khlaw kseh, te kim don pat de ha kane ka jaka ba ngan pyni lang. Te ban ong ki don ruh kiba ong ïa nga mada lum thup shi jaka sa batai. Ka suk ban ong, hynrei ngam dei uba shu batai tang hapoh media ban kren lait dan na kumne ha media, hynrei nga dei u nongai dawai. Te ngam ïoh por. Wat mynta ruh lehse nga lah ban ong ba dei ba nga wan wad ïa kine ki dawai kiba nga donkam kyrkieh. Nga sa shu wan shane sha khlaw ba nga sa lap ïa kine ruh. Te phi i hi ka bneng ruh ka la kem ïong biang, la sdang ban, lehse sdang shiphang arphang ka la hap slap biang. Te kam dei kaba suk. Te ba nga ïoh ban batai kumne ruh, nga shu batai tang ha ki por ki por kiba nga shu wan donkam sha khlaw lane nga wan kheit dawai kumne. Te ki dei kita ki bynta. Te nga try, nga ranai batai ruh mynne, peit nga phong patron lyngkot. Te shu buh lada kane ka shyieng ka kheiñ, ka kheiñ khlieh. Lane lym nong, lada se phi lait mat ka shu long kynriah ha kaba phi ur, ne ha kaba phi leit ïalehkai bol, ne haba phi ïaid lynti, ne phi accident kali ruh. Lehse ka la long kynriang, kam wan shuh kato ka shyieng ong. Te Te lada ba kam lah shuh ban pynwan te jynjar hi, lada ba lah ban pynwan te hap bha hi ban pynwan. Bar sah srop phi lah ruh ban ai da ka khrop. Khrop da ka seit. Phi lah ban sah dung ïa une bad ngan sa batai ha kine ki video ki ban, lehse nga dang ïoh por ban batai ha kine ki por ban wan, ngan sa batai kiwei kiwei ruh. Ba ngan shu jer ïa ka kyrteng lehse ha la ka jong ka jong ka kyntien ba ngi khot. Ka mut kam dei kaba suk ba phin sngewthuh. Te kum ïa une lehse nga kumba ong mynta nga khot u kait myrsiang, lehse phi khot u kait ksiew ruh ngam tip ïa kata. Lehse phi khot u kait khnai ruh ngam tip ïa kata. Lei. Lei ma ngi pat de ngi khot kait myrsiang. Ta. Te ki dei tang i ban, tang kita i ban tang, ym donkam ban ktien. Kumba ong mynta, pyndonkam tang ïa une u thneng, ym dei ïa u sla, dung pynlwat lane phi lah ban shu dung. Te sah sop namar kine kiba kheiñ shyieng, kiba lait mat. Namar kine kiba mynsaw ruh, ki dei kita kiba bynta. Lane da pang une u budlum ruh, phi lah ban sop ha kata ka rukom. Te ïa ka jingpang tyrsain pat de ki dei da kiwei ki bynta, ym dei da une, une u dei beit tang namar kiba sop khloit. Te da sngap bha, ym ba nga batai ban dih, ban sop. Ym dei ban dih, hynrei ban shu sop. Te to tang kita ki bynta kaba nga batai bad nga pyni. Te lada ïoh por shibit namar ka shnong ka la dei sha dei shatai lyndet. Te lada ba nga nang ïohi sha kiwei kiwei ki dawai ruh ngan sa batai biang. Lada bym ïohi bad lada ka bneng ka hap slap noh te la kut hi sa batai noh sha kiwei kiwei por. Te to tang kata mynta pat de nga kwah ban batai tang kumta. Batai ïa une hi. Ym da donkam ban bun ktien namar u don tang une shi jait ha kane ka jaka. Te to ngin sa ïakynduh pat ha kiwei kiwei ki video lada ba nga nang ïoh por ruh ban batai. Ta. Khublei.